Hadien ba ka ïing bishar ba kyrpang jong ka NIA ha Chhattisgarh mynta ka sngi Saitjaiñ ka la mynjur ban pyllait jamin noh ïa arngut ki sister ka Balang Catholic kiba na Kerala. Ki nongïalam niam ka Balang Catholic ki la leit ban ap ïa kine ki arngut, Sister Preeti Mary bad Sister Vandana Francis, ryngkat bad kawei kaba bud ïa ki, ka Sukaman Mandavi, haduh ba kin da ïoh mih na thanan. Kane ka jingïoh jamin jong ki sister ka long ruh hadien ba ka la mih ka jingdawa na kiba bun ki liang, kynthup na ki nongïalam seng saiñ pyrthei ka ri India, kumjuh na ka jylla Meghalaya. Kine ki sister ki la ïoh jamin hadien khyndai sngi ba ki la shah kem halor ka jingkynnoh pynkylla niam jubor bad khaïi briew. Ïa ka jingsngap bishar la pynlong da u Principal District and Session Judge, NIA Court, u Sirajuddin Qureshi ha Bislapur. Katkum ka jingujor ki Bajrang Dal, la kynnoh ba ki sister ki don kti ban khaïi bad pynkylla niam jubor ïa ki samla kynthei jong ka Narayanpur District. It's a very happy moment, बहुत खुशी की बात है। हम सब खुश हैं। हम यही चाहते थे कि सिस्टर्स जल्द से जल्द जेल से बाहर आए, क्योंकि वो सही नहीं था, जो हुआ सही नहीं था। तो इसलिए हम सब खुश हैं। अब अगले हमारा प्रायोरिटी है, ये FIR quash करना चाहिए, लेकिन इसमें बहुत कुछ लीगल बातें भी है। ये NIA के केस कैसे बन गया? NIA के केस ऐसा नहीं बन सकते। Union home ministry को डिसाइड करना पड़ता है या स्टेट को रेफर करना पड़ता है union home ministry को, then only it becomes NIA case. अभी तो वो सब मामला भी देखना पड़ेगा। जो भी है, अभी का मोमेंट में हम खुश है कि सिस्टर्स बाहर आ गया।